Batisi TV, Lone Rashapi da ka Frank Motors, ka Jaka Dekali ka Bathamai jong ka Tata Motors, Halat ko ni Shillong, ringkat ba ka Net Foodish, Ordar Mapi, Ninwan Ramani, Hakir Dobyeng Jongpi. Presiden jongka henyo trap Aceh National Movement uba lamprang karbani uba dairu chairman jongka Land Protection Cell jongka seng ulaong baka seng kan salumlut ya baro ki kle nong sensar ha kish nong kaput ki bala syakta na ka jinya penbait put ha pedeng ka jela Meghalaya bat ka Assam ha ka kelang ka Baningkong haka jinga keren bat kilat patai kubor haka sengi palai jong kalai pu waitrik unai leber arajar arpuar uba lamprang karbani ulaong baka seng kala shimnya kene karai hadin baka seng kam shim la hun satya ya ka jinga penbait put kabalong tang ha pedeng menteri rangba ka Meghalaya bat menteri rangba jong ka Assam namar babun na kishnong ki badan nadu hendai hentai apa upur sam jong ka jela Meghalaya kila sya pengat lut sya ka jela Assam haka ni ka jinga penbait put Kaseng kalau dap sutu, ya ka jingtemu ka sorkar daba bori ya ka kopi jong ka memorandum of understanding. Kaseng ka kenda basai, ba kamhun ya ka agreement balashu leksoi don bor dau chief minister kuat ke sangma bat hi manta chief minister ka government of Assam. Hakmat Amit Shah namar ka kum ka jingitho jong chief minister jong ka Assam hakilat patai kubor kumba 1.79 square kilometers ka jaka na khana para ki jaka na pilangkata kila letlot sha Assam kentho pro ya mai khuli kane kadai ka pen i sekdar ba kadai ke jing sha jam bat ke jinglong nyang kongo jong ka sarkar Meghalaya Hakmat u Himanta Biswa Sarma bat u Amit Shah hato dai ban pen bai put tang u CM ka Assam dai ban pen bai put tang u chief minister ka Assam marwai Sushon muhor pat Chief Minister ka Sarkar Meghalaya. Kaseng nang naisik mat ka kender ba syai kedar sya ka jait penreu. Lengba ka HANM Land Protection Cell kan penbait hino. Yau put usam da ka jinge trailang bat ki borsnong ki bork hima hadi kaput mat ye jausnam mat jia ku majia halang pe hausnam jis pau. Saungot ki mensim dikhot ki breu kla du na banta ka siap kaseng kamahamjur yaki kup sne langbrot bat itbale benami ha ki jaka khapot ka sarkar khamakum kene gurukom ka HNM ka maham ka sarkar bakam padai ban kata ik festu ban penbaik put namar la WE ka jingme na ka jing penbaik put haka feswan ko sarkar Meghalaya enai thok enai syukur yo pajba jong ka jala Meghalaya u chief minister jongi ula syukur wadi ka ding ibat ko ya ka ying do bartoan haka por bapan ya ka jing tho babnya halor ke jing penbait put bat sem la ai setia wat ya ki MLA la na ki dikhot haying dorbar ki seng balang enaya kran ye ki dis council enaya kran ye ki hima ki baka sarkar kada biad landat nagaliang jong ka HNM Land Protection Cell kapitar ka Sodom hal na benta bat ngiken tuin susar jungi PI sobhane pidililam sobha ayak phlau la jong wat juai ya khandau ka siap jong kari bat ka jat benreu ko sarkar Meghalaya ayak phlau la jong
ai ga yeng la jong ai kendau la jong wat ju ai kendau siap jau put usam jong ka ri bar ka jat reu kita kidai gi kerwa ko ba ka seng H&M ka H&M lan sel ka kwa ban ken da basai sya ka sokar me gele gele i shai gdari gi jingkem jo chief minister ka Assam ba bon kisno gele sya ka Assam hato ga ai ka banjia ya ka pateng ka ban sakha ka ai ka banjia ya ki khun kti jong ka jat reu habai ka khandau ka siap kala sentoi lot sya ka sokar Assam hajing sya wat kita ki jaka ki ba lakam trai da Assam ha ki ki sanpot ki sna pada pen phai no henry ki mo pau menta nang ai sinang ai ke gene hai sya ki jing pen pai put ni sokmen henry ban ai no ban pen sentoi no ila khandau ki siap ki jaka puta jong ka jun reu na ka liang jong ka H&M lan petition sel dalilai kam sotanat kita kidai ki kerwa ka baka H&M lan petition sel ka kwa ban penpau sya ka jat penreu ka kwa ban kren da basai sya ki no sosar jungi ki don hante pos ka triat ka bon krishnong ki thau ki jaka ki puta jong penreu ka poirut sasan kamut ngimban se ban hap ban ya shong dol barba bat ki klik sensar bat ki it ki hima bat ki sorsnong brang basnong ba kumnong in le update kan benda ya kata ngin saya tenbaik bat ngin saya perkat daga CEC jongga H&M lan position sel rengkat ki secretary rengkat ki sardarship jong ki hima ba per khamtam kitu ki jaka ba shakta habe dei bat kane ka phiswan ka ba Chief Minister jongga Government of Assam rumeklia kilawan ban penbaik ban Amit Shah te potali pimen bat ka kita ka jingdunong ber ka jing yonong jongga jatbre jong jala har ne ka piswan ane ka jing pen pot ka ban kong makalong mentangin te ni shui ba kila simkhya kum penbaik pot nilai shui ba kila yadak yasan kila dak ban ya penbaik bat Home Minister Government of India har dai berkem uyu rengim tip ba to MOU don ayu bat dia ayu bat katno teli kisnong bat katno square kilometers ba ka khanda ga siap je benreu kalado bat katno ga jingyo ngin patet bat tho ayu to agreement ngin patet ni sui ba kila le bangkam